Ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah, i Kong Ampareen Lyngdoh, i la pyntip ba ka jingpyntrei ïa ka Tura Medical College ka dang ïaid shakhmat. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, i Kong Lyngdoh i la ong ba ka jingpyntrei ka la ïaid kumba 45 na ka 100. Ki don katto katne ki jingeh namar ba ki ïadon mynta lang bad kiwei ki hospital ba marjan ban pynthikna ba ka hospital sorkar ka dei ban don 450 tylli ki jingthiah kumba la bthah da ka Medical Council of India. I la ong ba ki ïadon ruh kiwei pat ki jingeh ha kaba ïadei bad ka jingdon pisa, hynrei ïa kine baroh la dep ban pynbeit. Ha kajuh ka por i la ong ba ka sorkar kam pat lah ban rai halor ka jingtyrwa ban shna ïa ka Shillong Medical College. Direction of funds to infrastructure building, when likely we will need additional buildings, but all of that is at a very initial stage. We still require proper cabinet notes to be sent, proper, you know, projections to be made. But yes, Shillong Medical College will probably change from the old proposal. We may have a PPP proposal as was proposed earlier, but not necessarily in Shillong, but somewhere in this part of the state. U Myntri ka tnat pule.